ïa phi baroh, te wish me everyone hangne. Don sir, te wish me la pynlait ka por ruh, hangne ka la pynlait ïa ka music video jong ngi. Te I will review la. I will review la music video jong ngi mo, jong ngi Sister Truman. Te ka music te ngi ïoh hi te na special ka music video jong ngi mo, hi te shooting. Ai khublei kyrpang ïa i sir, lehse ngam lah ban ïa kyrpang ïa i sir ïa ka ngi ai khublei. Ba ka por ba kordor jong phi phi la pynlait por khnang na bynta jong ngi ban pynlait ïa kane ka music video jong ngi kaba dei kawei ka theme song na ka film Ki Shiah Kaba Syntiew. Te kata ka dei ka jingsngewkmen ba phi la pynlait ka por jong phi. Ma nga tip ka dei ka jingsngewkhia ba phi la sngewkhia ïa kane kan wan ban don ryngkat hangne ba hangne hangne ka dei por. Te tang kita ki kyntien ngam don ei, hynrei tang kita ki jingkhublei ïa phi baroh. Khublei shibun. Ngam lah ban da pynpaw ïa ka jingsngewkmen kaba khraw haba nga ïohi ba ki khun samla jong ngi kiba don shisha ïa ka sap ka talent ka jong ki, haba ki lah ban shim ïa kane ka bynta bad ki na trei shitom artat ha ka jingim jong ki khnang ba kin nang lah ban kiew shaphrang ha ka jingïadei bad ki kam act film ki jong ki. Kim dei ban duh jingkyrmen bad kim dei ban don kata ka jingkynlam dien bad kim dei ban don ka mynsiem ka shlur, ki dei ban don ka mynsiem bad kim dei ban don ruh ïa ka thong khnang ba kin nang lah ban jop ha ki kam kiba ki thmu ha kane ka kam film. Namar ba ngi ïohi ba mynta dei tang ki film Dkhar lane kita ki Hindi film, ki Bollywood, kiba la ïaid shaphrang. Hynrei ngi kmie nangta ba shisien ka sngi ba kine ki khun samla jong ngi ruh ba kin nang kiew, ba kin nang poi sha kata ka thong, khnang ba ka pyrthei hi baroh kawei kan ïohi ba ki jaitbynriew jong ngi khamtam na ka briew ka niam jong ngi ruh ba ki khun samla jong ngi kim don duna shuh ha ka kam act film, kim duna shuh kata ka talent ka jong ba ki don. Te nga kitbok kitrwiang ïa phi baroh ba phin nang ïatrei shitom, ba nang ïatrei minot, khnang ba phin ïoh kheit ïoh to soh jong ka jingjop ha ka jingim jong phi. Te nga la kyntu ruh ba nga kyntiew ïa iwei pa iwei na phi ba phi dei ban don ka mynsiem ïatrei lang, ba phi dei ban don kata ka mynsiem ïa phi shini ïa phi hun. Namar lada phi don kata ka mynsiem ïatrei lang, phi lah ban jop bad phi lah ban kiew ruh ha ka jingim ka jong phi. Nga khot nga wer ruh ïa ki paidbah jong ka Bri u Hynñiewtrep ba kin ai ka jingkyrchan kaba pura ïa kane ka theme song Shiah Kaba Syntiew bad nga ïohi ruh ba kin sa don ka film kaba kin nang pynmih ha ka bynta jong kane. Nga kyrpad ïa baroh ki nongshong shnong jong ka Bri u Hynñiewtrep ban ai ïa ka kti kamon, ka kti kadiang jong phi ban kyrchan bor bah ïa kane ka theme song ka jong phi, mynta kane ka film ban kin sa pynlait khnang ba kin jingthmu bad ka jing ka thong jong phi kan long ba jop. Te nga kitbok kitrwiang ïa phi ba phin nang ïatrei shitom, ba phin nang ïoh ïa ka met ba peit ba khia, ba phin nang lah ban kiew shaphrang ha ka jingim jong phi. Tang kine ki kyntien, khublei shibun. Ka pyndap shisha ïa nga da ka mynsiem kaba sngewkmen bad ba sngewkhia haba nga shah khot ha kum kine ki program. Lada ngi phai kylleng sawdong ka pyrthei, nga ngeit baroh ngi tip. Lada nga kylli phi kawei ka jingkylli kaba sngewtynnat bha, who are we all? Kum ki khun samla jong ka Ri u Hynñiewtrep, nga ngeit ka answer jong phi ka long, we are the future. Ngi dei ka lawei. Ka lawei kaba phyrnai jong ka ri bad ka jaitbynriew ka dei ki khun samla ki jong ngi. Ngim lah ban thaw pyrthei lada khlem ka jingïatrei bad ki khun samla jong ka ri. Nga ong phi kane. Bad ba pynsngewtynnat shuh shuh ïa nga ba ngi ïoh kum kine ki program. Nga kwah ban kren ha ki lai tylli ki mat. Kaba nyngkong ka dei ka jingtrei shitom. Nga ngeit baroh ngi tip ka jingtrei shitom. Kaei ka jingtrei shitom? Lada ngi trei ha kano kano ka bynta, lada nga dei u nonghikai, lada nga dei u khynnah skul, lada nga dei u nongtrei bylla, lada ngim trei shitom, long lehnohei kata ka jingtrei jong ngi. Hynrei ka jingtrei shitom ka jong phi, nga ngeit haba phi pynmih ïa kane ngan bat la ki kular. Tang ban wad ïa kata ka kyrteng ruh nga ngeit phi hap lut ïa ki por bad ïa ki taïew. Namar ban shu ïathaw ïa ki music video, ïa ki kyntien, ki lyric, kam long kaba suk ïa phi. Hynrei ka jingtrei shitom jong phi phi la pynwandur ïa kata ka kyrteng ngan bat da ki kular bad wat don jingmut hi ruh haduh katta katta ngan bat ïa ki kular. Ïa kaei kaei kaba ngi trei, ïa kaei kaei ba ngi leh ha ka jingïaid lynti jong ngi, ngi dei ban bat ïa ki kular ba ngi trei shitom khnang ba ngin ïoh ïa u soh jong ka jingjop. Ka bynta kaba ar ba nga kwah ban kren ka long ka jingïaishah. Nga ngeit phi ïoh sngewbha ïa kine ki ktien, ka jingïaishah ka long kaba kthang, hynrei u soh jong ka long ba thiang. Baroh na ngi ngi tip, haba ngi trei shitom, ngi dei ban don ruh ka jingïaishah khnang ba ngin lah ban ïoh ïa uta u soh ba thiang. Kam long kaba suk ïa phi ban ïaishah ïa kine ki jingeh. Lada ngi phai ha ka liang ka rukom shad, ka rukom rwai, ka rukom thaw ïa kine ki jingrwai. Bad khamtam ha ka kam kaba ngi hap ban pynlut da ka pisa, kam long kaba suk ïa phi. Hynrei nga ïohi ka jingïaishah jong phi. Bad kane ka jingïaishah jong phi ha kine ki taïew ba la dep, bad nga lah ban ong ki bnai ba la dep, ka la pynlong ïa phi ba phin ïoh ban kheit ïa une u soh ba thiang, ba phi lah ïoh ban pyllait paidbah ïa kane ka music video Ngan Bat da ki Kular jong ka film Ki Thiah Syntiew. Ka bynta kaba lai ba nga kwah ban kren ka long ka jingïaineh. Kam pat biang ïa ngi ba ngin trei shitom. Kam pat biang ïa ngi tang ka jingïaishah. Hynrei ngi donkam ban ïaineh, ban stick to the point ha kaei kaba ngi dei ban trei. Ïoh lehse teng teng ïohi balei ki flop lane balei ki shu jah klet kumto, ki nongrwai, ki nongshad, ki nongpynmih film. Tang shu dep pynmih ar lai tylli ki film, ki music video la jah shaei mynta. Ka daw ka long ba ngim don ka jingïaineh kaba skhem, ka jingïaineh ha ka kam. Ngi sngew ban burom ba kane ka kam art film, kane ka kam pynmih jong ngi ïa ki music video, ïa ki sur, ka dei ka kam kaba ai jia hapoh ïa ngi. Na kata ka daw nga kyrpad ïa phi kum ki tynshop ki burom bad khamtam ki director, ki producer, baroh kiba don bynta ha kane Ngan Bat da ki Kular, ba phin ïai bat ïa kita ki kular jong phi, ba phin nang ïai trei shitom da kawei ka por sha kawei ka por. Trai Kynrad u nang ïarap ïa phi, ai phi ka jingstad, ba kat ka jingstad, ba phin nang ïoh shuh shuh ban pynmih kum kine ki music video lane ki film kiba ai jingmyntoi, ym tang ïa phi ki nongpynmih, hynrei ba kan long ruh ka jingkyrkhu ïa ngi ki nongpeit bad ki nongsngap. Khamtam ha ka bri jong ka Hynñiewtrep jong ngi, nga ong phi kane ka pyrthei ka dei ki sngi ba ngi hap ban ïaleh ka pyrthei competition. Ngi dei ban ïeng skhem ki kjat jong ngi ba ngin ïaleh ban poi sha kata ka thong jong ka jingjop. Ko ki khun samla jong ka ri jong ka Hynñiewtrep, ngin ïa ïeng tylli, ngin ïa ksoh kti lang ryngkat ryngkat ki kam kiba bha. Ngin pyni sha kiwei ba ki khun samla jong ka ri Hynñiewtrep ruh ki don ka sap ka talent kaba ki lah ban pynmih kat kine ki music video. Bad kaba khatduh nga kitbok kitrwiang ïa baroh ki don kti ha kane ka music Ngan Bat da ki Kular ba phin nang pynkiew shuh shuh ïa ka sap art film jong phi bad kan long ruh ka music video kaba ai jingmyntoi ym tang ïa phi ki nongpynmih bad ki nongak kane ka film, hynrei kan long ka jingmyntoi ïa ngi baroh kum ka briew Hynñiewtrep. Shuwa ba ngan shong, ngan ong ïa kine ki ktien. Ki khun samla jong ka ri Hynñiewtrep ki dei ki lawei jong ka ri bad ka jaitbynriew. Sha jingmut. Na ki khun jong ka briew Hynñiewtrep phin sa long ki crorepati. Phin sa long. Lada phi trei bha, lada phi trei da kata ka jingngeit ba phin myntoi, balei ym lah ban myntoi. Lada ngi peit ïa ki film kiba hangtai hapoh, napoh phareng, don ki film kine ki film kiba ki ak ki film cowboy, ha? Film cowboy kiba ngi peit sngewtynnat ha ka por jong ngi ban peit. Ki bun bah ki film kiba wan nangtai na ri Europe, na ri America, ki dei ki film kine ki Asian, wei wei pat ki film. Kato ngi ruh nangne, lada ngi trei shitom, lada ngi pynlut ïa ka por na ka bynta ban wanrah ïa ki film kiba itynnad ha kaba ka pyrthei ruh kan ïohi ïa ka dur jong ki khun jong Hynñiewtrep, ïa ki khun jong ka ri Jaiñtia, ïa ki khun jong ka ri Khasi, bad nga ngeit skhem ba la kumno kumno ruh kane ka jingleh jong phi kan ïarap ïa phi ban pynïoh kam ïoh jam, kumba nga ong mynne, phin long ki crorepati. Da kynmaw ïa kane bad da trei shitom, ym dei ban shu trei tang ban ïoh ap pdeng. Hynrei phi dei ban leh jingmut ha ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong phi, bad phin leh ïa kaba donkam na ka bynta ban sngewthuh phi. Nga ruh nga la ju long u nongak ha ki kam drama. Kam drama nga la ju long u actor. Nga la long uwei na ki jong ban act ïa ki film comic. Tang ba ngi kan ba ngi shu mih ha stage ka shu kut phi ïa ka jingleh drama hapoh Jaiñtia. Nga la long uwei na ki kum u nongrwai, kum u briew ba act ïa ki film comic, drama comic, kumjuh ïa kine ki drama kiba bun jait. Te nga kyntiew ïa phi baroh ba phin shim khia ïa kane ka kam bad kaban long ruh ka jingïarap ïa phi na ka bynta ba phin ïoh long na kane ka film hadien ba phin la pyllait paidbah ïa ka kaba la long complete. Nga nongkren shibun ha kane ka por bad nga ai khublei ïa phi baroh kiba la shim bynta hangne. Ba kynmaw ba phi dei ban shim khia bad shim sting ïa kane ka kam. Shim ba kane ka kam kaba donkam, kaba pynmyntoi ïa uwei pa uwei, ïa kawei pa kawei na ka bynta ka jingim ka jong phi ka mynried man ka wi. Da kine ki ktien, ai khublei ïa phi ha kane ka por, khublei shihajar nguh ïa phi, ïa phi la shim khia bad pynmih ïa kane ka film. Ïa kane ka por nga pyllait paidbah ïa kane ka trailer jong kane ka film kaba ma phi ai ba phi bad ai ba U Blei ruh un ïarap ïa phi ha kaba ki paidbah kin sa shim ïa kane ka film, ka dei kawei na ki film ha kaban ïarap ïa phi ban myntoi. Khublei shihajar nguh. Burom jong ngi mynta ka sngi u Ma Sing Leh. Te nga ai khublei ïa ki actor, actress bad ïa ki nongrwai jong kane ka film bad ïa u trai jong ka studio uba kyrteng u Yoman Ki. Te hangne nga ong kawei ba hooid tang ma ngi ngim lah ban ïaid shakhmat, da ki jingkyrshan jong phi ki paidbah ngi lah ban ïaid shakhmat ïa kane ka film. Te nga ai khublei ruh ïa u Ma Poila ba don ryngkat bad ngi mynta ka sngi bad ïa u Ma Ong, u president jong ka JYF. Nga la pyntip sha ki mynnin ka sngi ba ki la ïaleh khnang ban wan ban ïadon bynta bad ngi mynta ka sngi. Te tang kine hi ki kyntien, nga ai khublei ïa phi baroh kiba la don lang ngi mynta ka sngi. Khublei shibun.